Ki khubor ka Batese TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kedor brush nomin riang is khasi hoza strek bas ngokhya halu ga jinjilai jong drug belayo so thir ba shishnong nong kendong kumta ka step ndrutruk nai lur arajar pausan kashnong lalom ya kedor bar banya perkhat ba banya thira tai kumnu ban khanglat yo bo drug yo rong hapwa kashnong hau kurwa bala pha ri kedor bala penlong ya kedor bar ba de video secretary jong kashnong min riang uba jj lingkhoi ulia thu ba kedor bar la shim ya rai ban am sha rong kulmar ya giru phalla ki ban bar kashnong khamtam hakapon min yong ba haka jok por kedor bashnong kalamana ting e ikibrio ki belai khwai hawa khen tung bekim de benle yakinu kino ki kambe an Nakaliang jungi kum kadar bashnong men riang ngi dap kadakanya sokya ka bakrau abang yu kini jing snew kibala jelai kibala sothit wat hanong kendong ro khamtam habine bu drugs kumta ngi lakhot ya kadar bashnong banya tir banya thai kumno bangin le ban telakam ya ka jing jelai drugs hot krishnong jungi kinong dai tang kanong kendong heringi sokya ya kane marman ki por ngi ki jing jelai ki bala palat la kalong ha kanong no jaka ngi setang ki khubor spang drugs bat ki jing snew bubun kom kumta kadar bashnong men riang kum sibenta ban yada ane ban telakam ya kini jing snew kadar bashnong men riang ngila shim ya karai nam ta ka jing bha jong kashnong nam ta ka jing shangan jong kashnong ngila shim ya karai ba kino ki breu ki banabar ha bagi wana shnong jongi ki de ban pentip yang kum kinang lam shnong khnang ba mangiru ngin suthu namaram syong phi yakini khindet singi ki bala dep ki bala jia shumur kenang ki ladon ki breu ki bawan lengbak kali ki batka ki dukmat bat ki terwa jing bam ni khna school tengiru kare ka shnong ga ba kali ki rum ki mi bha te akini khindet singi ikumta ka jing rum ki kali ngima itu ithasu kumta ka dor shnong ban sengan ka shnong ban sengan khnlung khna ngila shim ya karai ba nang nei shmat ki bawan shnong jungi ki ha ban pentip leng ba yang ikum kinong alam shnong bat ngila yo ro ban yakren ha bede bat kinong wan khwai ki banabar bon khwai tung khen namar shnong jungi kinong atli ki wa tung khen ka ba kinong khwai keleng ki poi tingi manaro kinong khwai ha piwan ban khwai hang nei tung khen sobha ban im kata kajing im kaba tibru tiblai wat ban le kinu nu kam kiba pentok bria ani kam snew ku bu jima ya kadong kathan ke jungi te kumta leng ban ko khubor ni kenturu ya kimi kipa ya kinong susnong da pi ya ki breu ki bofer lani lap ikali ki bofer pila pentep hani kinong lam snong bat ha ko pon kentu kinong susnong kham tam kim kipa kide banong pikir ki khun khnang ba nombu kono ko jingma kono ko jingma ki khun ti jong ki khublai sibun khublai si jarngo